surga jangin dengan no price given your royals in his end. You're trying like a bull of Shaul. For from him are all things, through him and back to him be the glory, honor and praise. Hallelujah. Longapuram shami gotwai, Longapuram shami batam shami ablay. Oh imane minyarot sang imegotwai, Nirwa binyang gotwai. Zoyaro, ya utrai, why yaro, klem dawai, Zoyaro, ya utrai, come and see. Zoyaro, ya utrai. Sa yesin yirwan di kasurga wachamana. Zoyaro, ya utrai. Why yaro, klendawai. Zoyaro,
Akaba ningkong nga aingu ya ublay namta kani ka kabu kaba kinong yalam jong kabalang ki ai anga mala banjeng kani ka jaka banyasam nakakitin ke jong ublay pad nga aingu ya ublay namta jong pi I bangit ki jong ublay ki badan kani ka jaka ba pelat ya kapor kaba kerpang ka jong pi ba pila bandan lam rekat bat ni kani kapor di syua bangi Inya cipang tinggal ben pendam ki jing duai. Pan ya ka jing aye no blay. Ini ban duai. Abli bo pa ju ba habling man khmat jong me kan ka po try. Ngiwan ban mani ya mi atrai. Midi u Adonai, midi u Yahweh. Midi mami atrai u Jehovah atrai. Midi u Elohim atrai ba thau ya ka breng ba ka perthei atrai. Ba thau ki baro atrai banging yo I atrai. Di mami atrai ba syong halor jo ka khet atrai Jisu. Ba di mami atrai ba sensyar atrai. Di mami ba bat yu ding sensyar, di mami atrai ba pong ya ka pang senyat atrai ba mangi atrai ngi bret no ki pang senyat ki jongi ki kijat ki jomi atrai. Trai melong mami atrai ba bat ki klur ki met beneng atrai ya ka perthei ya ka sni ya u benai ki lohok ki jomi atrai Jisu. Di mami atrai ba sustain ba bat ya ka jingim jiki ki baro ki ba mami melathaw atrai ngiwan ban mani ngiwan ban yaro ngiwan ban pendan buram kabor ni ai shami atrai Jisu ba ko ringkat ba ki angel ba ki khut atrai keleng jo ka perthei atrai Jisu ba ko ngimani yami atrai Jisu bi hani kapor atrai sho bangin yo sngo ya ka ktin ka jomi ko pa ba I try ngi duai ablemen pen create ki do nut ki jongi atrai bangin long ki balong receptive atrai balong la kaloi ban pediang atrai ka ktin ka jong me ko pa ba ko dor try jis bi ngi duai atrai ngi pen kentang ni kan kapor ngi pen kentang atrai ngi try iwe pi iwe ki sang ti ba crowd ki jong me ko pa ba I try pen sle ngi atrai pen sle ki score ki jongi atrai pen sle ki jingmut jing perkhat ki jongi ko pa batrai minum sha ablei bu saitan unong shun atrai wan ban tu no wan ban rung no wan ban rong tu no atrai
kita kabor juga jempel jingmut ke jongi atrai cis bi ka ktin ke jomi ko pa bokodor bangi diwai ableh ba ka ktin ke jomi kan wan atrai mami men kata yangi trai cis bokodor ngi wan khamat jomi atrai ngi pendem trai kini baro atrai cis bokodor ngi pan ngi diwai kini baro tenyu jisu amen ti shwaba yin ya cha prang bat kubor ko ban sia thu kendiat ya kawai ke jingi tu khana ta ka jingi tu khana kalong sepang jong ki arngut ki siparlok ki bailej banya puli na India sa Amerika ti kumba julong da si watang haselong jongiru lani tang India jongiru ni jio iya kata habaki ki khana ki lej ban puli na snong ki lej ban puli sabar ki perkat ba ki layo ka jinglat luit layo ka jinglat lan Panang tadi ki perkat ba omdan syuk menu-menu banyo iya ki berkila bani akal baki kimon. Tikini ki armut siparlok ru kilalet na India, berkilalet menta sa Amerika. Berkilalet ketika first week ke jongki ketika tayo ke baningkong ke jongki hakaba kilet hakata kajaka puli ke jongki. Berkilas sedang banyak kendu iki parlok ki jongki. But way ni kita ki classmate. When kita pergi classmate ke jongki, u celebrate ya ke birthday ke jong u, but u khot sngau bahai ki u invite ya ki. Ba kinwan sya kata ke birthday party ke jong u. But lo through ya ta ke party ke bahaya. But kini ki arngut ru kinong India ki bidang supoi thamai sya kata ke jaka kile kunu kile sya kata ke birthday party. Penang tadi bunsi ni sya Amerika bagi through birthday party ki jutru habar. Di habar syarut haki jak haki patah deh haki patah di hadian kata kelas sedang ban jadi kuma julong anda habladi tem judan suka jingburam deh ukpa ya ukun ru poya syo siken ru poya syo upersa ya uktau ru poya syo nomor beli ba anda habladi la trei la syo ukawyang kim jutip syo ya ke di kini ki arngod ru hadian bakilaya di kumbakat tu kat ni bagi pej ya kebaji kelapoi kumba arsitek menstep berkapor kelatam niki bagi haban poi sya hostel sejak asa bagi kidi bangsa bagi le kelumar hang ta bagi le ong na ingin net ben sim kali ben poi sya jaka bangi ngisa tikini ki arngut hang ta nalo bagi dang dei ki batmai kilai kelumar jingmut benang tadi ki pej syarut ki iba omdan syu kibri ki ba ikop beriu ban keli jingkeli naki balesi kila benum yo jubab syu naki kila nu ki i way u gentleman u basyong ha kata ka jaka ha kendong ban mauru usyong la ki jong ki bilor ki jong u benang tadi kini ki arnut kilet ki ong bro pitep neem neeng di ban syemi ka kali bangila banet sya kata ka jaka ka baki kisa tiu tau gentleman ru u yeng hang ta u pen bet la ka jong ka sut ka jong u ong artat wong pimtip ngadei uai pimtip ngadei uai kini ki arngut hang ni ki ong wow kumei ngipoi hakajaka kaba kabamdei uni tip syu udei uai bat ngiru ngim tip syu ngin le chai dikata ka jingya tu khana kapen i ka jinglong ka jongi kum ki kristan kapen i ka jinglong ka jongi kum ki kristan ki babun na peneng jongi ngi khot yala di bangi ngi long ki kristan henrei ngimtip ngi dei ki ngi khot yala di bangi ngi long ki kun ki jong ublei henrei ngimtip ka kata ka rule ba ka kata ka responsibility ka jongi ka bangi ngi dei banle liha kani kasngi ngi nyapet bat nga halor jong ka wei ka phang ka banga penchong nong rim halor jong ka wei ka jingkeli kata ka long uei u kristan u Kristan. Who is a Christian? Ya kanila pinsyong nong rim nakashiti ka baningkong jong u Petros. Kalinong ka basaw ka dukot ka bakan riyo ka ong kumni. Hinrei lada unu ru usya shitom kum u Kristan. Wat ai uns ngau leran hinrei tu un pendan buram yo ublei hakani ka kerteng. Lada unu ru usya shitom kum u Kristan wat ai uns ngau le ran henrei tuun pendan buram ya ublei hakani ka kerteng
ki babun ki brio hakani kasla jong ka perthai ki bakhat yaladi bakilong ki Kristan henrei onda habala thau onda habala bishar yaki onda habala measure onda habala we yaki kabakum ka ktien ke jong ublei nio i baki babun kita ki bakhat yaladi bakilong ki Kristan ki feel kamdon kanu ka jingya hap kamdon kanu ka jingya dei kamdon kanu ka jingya seriam kanu ka rukamru berkata ka jing batai juga ktien ke jong ublei ba u Kristan udei uei ki babun ni shukot yaladi bangilong ki Kristan ring anda belas la bishar anda bela thau da ka ktien ke jong ublei la shem bangilong ki ba dunah ka babun ki liang ba nimlong ki ba shisha ka bakum kata ka jing batai juga ktien ke jong ublei ya shirum shengi ong bangilong ki Kristan henrei uei uta u Kristan balai ka sapoi hakani ka jingkli namar kum bakatu kat ni tayo menta ki don bun ki ei ki jingmut ki jing perkat ki banganga puli ngayoi haki news ka ba afek ya kata ka jingmut jing perkat ka jonga ka ba afek ka kta ya kani ka jingmut jing perkat ka jonga don ka por nga syong nga doaing ong try uei u Kristan Esidan na pring jungi ki ba puli ki news ki ba jupet ki news ngiu i ki jingja ki ba keleng saudong jong ka perthai ka jingsha penyap jong ki Kristan ha Nigeria tang hau ni usnem Januari hadu ubenai August nyau hajar tam ki Kristan ki sya penyap kata kadang dei tang ka basupau sabar kampat dei ka specific account ka specific data tangka basupau sabar nyau hajar ngud tangka di ubenai August kimpat ken ubenai September ka bedang suja benang tadi ada habla nyau lalong kembalai pusan ngud ki Kristan hakashisni kisah penyap nak bentah jong ka gospel badom dei tang kata ngayo polis sa kawe ka news ki Kristan ha Sudan kina sya tawiyar ha kita ki ekstremis berkiong lada kim convert sya kata ka niam ke jongki sya kata ka jinget ke jongki kendu ya ka bam kendu ya ka umbat kin ha banjap hangta ha kaju ka jaka ki Kristan ngadang polis sa kawe ka news dang ha kani katayo kumbashis pa san paungud ki pastor ki senior pastors kemudian tang ki pastor ki associate pastor ki senior pastors shispa san pungut ki pastor ha China ki syakem but tip ke ka banja yaki nang tadi ha bangi ngipet shibun ki briul setang ha India jongiru ha Turkey ha ki babun ki jaka laken illegal ya ka jinget Kristan kini ki jingja kini ki banganga puli ka ki banganga yoi ka bu ka jingkli yanga uei u Kristan bunsin nga kli ka jingkli balai ka wanja bat balai kini ki report balai ki baro kini ki wanja baro ka jubab ka banganga la ban syam kolong ban pendap ya kata ka jingkular ka jong ublei ka ba jisu hi uong apa ya pi kum kilang berot hapreng jung kisuri hi bunsin kinumwan ban le sarkas sakmat jung kilang berot kisuri kinum syuan ban jelia ka ya kilang berot kisuri kiwan ban penyap dang kini ki benai da katu kan ni benai ngi ish pang jung ti ki so ki bayong seti syatan mairang ki ba syu penyap ya ka belang ki ba syu penyap ki belang ba syu kejet ki snam umbam ya ka do syu kejet dengan ki snam kata kali ke kam jong kisuri ke bapenjot ki Kristan bat uei u Kristan ki babun ki Kristan ki mat ba ki sya ya ka jing pinstom ben na ka banta ka jinget ka jongki ki babun kadang puli ya ka weiru ka news jong uei u pastor hapo Myanmar ki wan kini ki bri ki ekstremis biang sa sisin ki ong ya uni u pastor dem ko siu
But them kasi ngin spare, ngin pelat yami will spare your life. Uniu pastor bala temen wong, I will not bow to anyone but God. Hang ta kisiat yau. Ki babun, ki Kristan, they paid a heavy price carrying this name. Ki siu ya kador kabarem, panba ya kani ka kerteng u Kristan. Hang ni u Petrus ruong kum ta lada unu ru sya sitom kum u Kristan. What I uns ngole ran. Henry tu un pendan buram ya ublay hakani ka kerteng. Kabas ngausi kalong baki Kristan ki bangi ngilong menta. We have bought in so much into the American gospel, into the American theology. Kabas shulong bet pan ublay shu expect ba ublay un kerku yangi. Hoy ublay kadon kabenta ba ublay u kerku yangi Henry kum ki kun ki jong ublay. Wanam shube tang na dien jong ki jing kerku. Namar balay nga sa ongkom ta, bunsin nga siya may kibriyo kiba, kiwan banlong Kristan namar balay ba kikwa ikijingkat ku. Henry habang ngingipet na kakatin ka jong ublay, tang uway ubakular, banaya ka jingkwa ka doonut ka jongi. Habang ngingidem ban mani ya utao de usotan. Haba upensyoy ya ujisu ongkom no, wong to dem bat mani yang ngan ailut yami baro kini ki. Henry bunsin ngi wanra da kata haka gospel. Kabas ngausi kalong kumta, kabas ngausi kalong babun na pedeng jongi. Habangi ngi mat ikijing ibarit kumbaong C.S. Lewis. Wong kum ni wong ngila banlong kita ki theologian kiba khra ngila ban kren ki bakrao. Ki dogmatic ki doctrines ki bajeliu. So much about the love of God. Henry tang itut tang ijing pang benyat ila ben pelong ngi bangin Daud ya ublay. Kabas ngosi kalong bangi lapoy hadu uta uput. Dia kani kas ngingin ya pet bat nga. Halo jong kani ka pang. Ba u Kristan. Kumbaong meni kababun kabawan ra yang nga siya ni namar blay ba nga ngapet nga syakri siya kaway kabenta jong kani kadjela jong kani karikasi jongi hakababun ki bangit Kristan kimlong kita kinuksa ki babha siya kiwaypat kimlong kinuksa kababha siya kiwaypat hakajaka banlong kanuksa hakajaka banlong kita kisain pus ban kadawi kiway siya u Jisu ngilong penban kita ki speed breaker ngilong penban kita kiba pensuki ki mau jentot ya kiwaypat kadon kaway kadong ako bangi ngilit ben pelong ya kaway ka jinga sing yalap. Ada blakut ka jinga sing yalap kiwan kita kibri kiong. Balay piwan yalap. Balay pikwa yangi bangi ngilong Kristan. Kiong kini kibri kiong habangi ngipet ngim kwa banlong Kristan namar ba u Kristan jong pi. U Kristan jong pi u kam di giap na u ba yu sing khasi jongi. U Kristan jong pi. Udang kamtu mau banyak ukasi jongi. Ukasi lesi udang di tangkan katu kat ni Henry Kristan haba udi hadu ba undapar. Utu upenyap haba ngi pet ke ka bajah ka sor shilong hakini kisni ki bamenta ngi syam ya kata. Manu ba penyap u Kristan. Manu bale iki kam kibajak liya, kibangim kwa ban keren na kani kajaka u Kristan. Mentah kami ka jingkeli u Kristan. U Kristan. Kanong ka basyukor yang ala danga ya chirum sining banong. Bangangalong u presiden jong kari India Henry ngamle AA na kabanta kari India. Kalong ka basyukor yang ngalong diluted yang ladi, abang ngalet keleng saudong jong kari benong ngalong u presiden ngalong u prime minister. Henry ngamle AA ke rule, ke kamram, ke responsibility, ke jikit kli ngamdon. Desi ngala ban khot yang ladi bang ngalong u presiden. Henry ngaya chirum shining ban kabul ban krong.
Hatu kata ka penyi ya ka jinglong jonga ko mu presiden. Bunsien ngiyat cherum sheneng. Abangi abadan manu ban keli yangi pidei wei ngi kloi ban ngade u Kristan. Balai ngi kam ya ladi bangi ngi long ki Kristan. Akan mau hakapor bangadang le school ki babun ki tho hang tu. Religion Christianity. Namar balai ba Christianity is a minority. Banyo shibun ki benefits. Nadu kapor batho ba pendap ki form jong ki scholarship barkum ta ter. Bun sin ni shem bakani ka jinglong Kristan kalong kum ka bran. Kalong tang kum ka bran. Bangin ngin shem ngin pong ya ka. Hakapor bangin ngis ngomon ngin pong ya ka. On ha bangin ngilas ngau jilab ha bakani ka jinglong Kristan kam ngau yahab ya nga bret no ya ka sharut. Kata kadai kadur ka basisha jongi habakum kani kapor. Rehabangi ngipet na kakatin ka jong ublay ka Bible ka penishai ka itu shai shangi ikatu katni ki jing batay syapang ubriu ubakum nu ulaban khot yaladi u Kristan. Ombaro ubakot yaladi u Kristan uday u Kristan. Ombaro ubriu ubakam yaladi ba ulong u Kristan umlong kumta. Ka Bible ka penisyangi hikatu kani ho shibun ba kita ki jing batay. Shibun ba kita ki condition. Shibun ba kita ki jinglong. Ki ba peni ba u Kristan uday uay. Bat ka kata kadur, ka kata ka jinglong ka ba batay ba u Kristan ulong uay shibun ba. Henry hakani ka por nginum laban pet ya kita baro. Katu kaningin pet na kaktin ka jong ublay. Ban peni bau tahu Kristan uday uay bat kai kata kadur ba ka jinglong jong uta u Kristan. Kabaningkong u Kristan uday uay haka jinget. Haka jinget u Kristan uday uay. U Kristan u briu hiu bala ban kam yali ani ba kwa ban kam yali ba uday u Kristan. The first condition kawai kekendon kabaningkong kata kalong uday ban nget ha u Jesu Kris. U Kristan uday ban nget ha u Jesu Kris. Habanga ong halor jong kani ka jinget kam day banong bangas nget ha u Jesu kalabyang kata. Kabas ngosi kalong baka ktin ka jong ublay ka ong kumno bawat ki satan wat ki ksud ki ngen. But ki shepting. Feed is not enough. Kajinget kamlong labyang. Hawat ka first step ka di kajinget om di banong bangas nget ha u Jesu ba ulong utray kalakot kata. Henry ka ktin ka jong ublay kalong haba ngingi ong bangingi nget ha u Jesu. Nya ban penong yu ba ulong ma u utray. Haba ngong ba nya ban penong yu ba ulong utray. Desi ngalaban penidung sada kani ka Bible. Habang kami ladi bangangalong utray jo kani ka Bible ngalaban ni ya kani ka bangangamon. Kami ka jingkali menta kalong. Hatu u Jesu ulong na em utray jongi. Is he really your boss, your master? How ba ngin ngap ngin ko ngu ya kaktin ka jongu. U Kristan ka baningkong u briu ba kwa ban kam ya ladi ba uday u Kristan. Ka baningkong kalong uday ban nget ha u Jesu Kris. Yohanes ka gospel ka bakum u Yohanes nang ka balay. Kadukhat ka bakat riu hadu ka bakat pra. Ka batay ya kata. Na ba ublay ulait kata-kata ya ka pertay. Kad ba ulai tino ya lau kun bala khamarway. Ba way ru u banget ha u. Unam jotshu Henry unyo ka jingim bom jukut. Na ba ublay shimla pa ya lau kun sya ka pertay. Ba un penrem ya ka pertay. Henry ba un penim ya ka pertay dau. Uta u banget ha u. Onam penrem Henry uta u bom nget ularem lupa. Na ba shimla nget haka kerteng ukun ublay balaka marway. Ka kondisyon ka baka ktin jung ublay ka penisyangi. Ba ubriu la dau kwa ban kam ya ladi ban khot ya ladi ba ulong u Kristan. Ka baningkong kalong
ba udai benlong ubanget ha ujisu. Udai banget ha ujisu. Kajingle aniam kajongi. Kiwei kijingle aniam kijingle rukom kijongi ban pendap kita kiniam kirukom kijongi. Kinumla ban define. Kinumla ban batai yangi bangi ngilong ki Kristan. Kajingwan jingya seng kajongi kanum batai yangi bangi ngilong ki Kristan. Siya yang bangangan ong nakani kajaka. Tang bangi syuan si jingya seng man kasngi ublay. Kanum penlong yangi bangi ngilalong ki Kristan. Tang bangi ngipuli ya kaktin kejong ublay man kasngi. Kata kam shim labyang yangi bangi ngilong ki Kristan. Tang bangi ngidway man lakasngi. Kata kam shim labyang yangi. Benong bangi ngilalong ki Kristan bangi lale kumta. Ladangi pensyong nong rem ni kata kajinglong Kristan jungi halo jukini ki ngilong ki belasyak pentami. Ngilong kita kiblong delusional. Habangi kami ladi benong bangalong Kristan namar bangalet jinga seng man kasngi ublay. Ngalong Kristan namar banganga puli kakting kejong ublay man kasngi. Ngalong Kristan namar bangal duay man kapor. Ngalong Kristan namar bangal shim fasting. Kalong tek kemutu ubriu ubalit bam ha Chinese restaurant badungay jala di budi nong China. Hatu kata kala banong. Ladangang alit ban bam spaghetti Italian. Nganum laban kami ladi bangang adi nong Italy. Kumju kebangang alit ban bam. Yo chow yo mumu iki jingbam ki baper na Chinese restaurant. Kanum penlong yang bangang along Chinese. Kajingwan jingaseng kejongi. Kamlong labyang yang ibanging idang ki Kristan. Balingan seong kumta. Kubaong meni hakini kipor, hakini kitayu ki balet no. Wat chatish jaka banganga syakri. Ki babun ki mensyok no ki let jingaseng. Kata kadai ka jing shisha. Le si ngis ngau samut ya kata. Ki babun ki mensyok no. Ki let jingaseng man kasngi ublay. Nang te nagit. Kilau ya ki judi ki jongki. Ki slipar ki jongki. Pahaba ki brio ki ong bali pilau ki judi ki slipar ki jongpi. Ki ong bangi ngimlong ki babet banwan sikaying bekentang jong ublay. Tang sudap nang tapa lalet biang, lalet tap brio biang hakendong kendong. Kata kadai ke jing sisha. Kajingwan jingaseng ke jongi. Kambiang yangi bangin kamera dia bangilong Kristan. Kajingwan jingaseng kajulong enrollment belong member jong kanu kabalang lesi kelaban penting kena tanya kalum jing tap herengin pej bat ngai kat tu kat ni kiai kita kibab laban penlong yu brio u Kristan bun nadang akali apreng jongi kumno ngitip bat kumno ngisngau tu bangi ngilong ki Kristan lesi ngila banong namar ba lakha la penhe pensan yang hakayung Kristan. Imei jonga ide Kristan, ipa jonga ide Kristan. Namar kata kadau ngarung ade u Kristan. Kata kajolong Kristan jeng imei ipa jongi. Kam la biang yang ibangi nginong ki Kristan. Kajing syakha kajongi hakayung Kristan. Kanung penong Kristan yang i. Just because you are born in a hospital, it will not make you a doctor or a nurse. Tang balakha yang i hospital kanum penlong yang i ki doktor ni ki nurse. Lada lakha ya ubri hosam kali. Tu ubri unum kala kali. Kaju kalong. Kajinglong yang i. Tang balakha yang i hayang Kristan. Kanum penlong yang i bangi nginlong ki Kristan. Henry way pa way ubri un kelalong u Kristan. Kawai kalong tang lada ubu ya kajinget ke jong u kajing syanya jong kajing hok ke jong u haka hok ke jong u Jesus Christ tang ha uhi bakatang ila ban syam la kaketin ke jong u blay kasiti ke jong apostle Paul sikinong Galatia lenong kabaat kadekot kabakan riu
Kembang mani kita kijing le niam le rukam kejungi kinum penong Kristan yangi kinum pen kesan yangi Ahmad jong ublei wa pasal Paul wong kumni penban habang ngitip ba onom pen kesan yu briu de kijing le ka hukum henrei tang da ka jinge hau Jesus Christ wat mangiru nilange hau Christ Jesus kenang ba on pen kesan yangi da ka jinge hau Christ but da ki jingle ka hukum na bada ki jingle ka hukum onom penkesan ken ya ka wei ka doru hangi u apostol Paul upeni shangi iwei pe iwei wang bada ki jingle ka hukum kita ki jingle niam le hukum ki jongi ki rituals ki jongi kita ki jongi ceremonies ki jongi Christian ceremonies Christian rituals kam cemlong la biang baon penkesan yang Ahmad jong ublei wa apostol Paul wong tang da ka banget bat shanya lut hau jisu bahakata ka finish work of Christ ka jingtrei bajanai jong jisu halo jo ka dingna na benta jongi ani wa apostol Paul wong kumnu wong wat mangiru ngilanget hau Christ jisu wa apostol Paul balalet jelap keleng-keleng ubala pendiamnya ubala yap ubala iki kamba ubala thot shibun kishiti le singila abanong la thot la kumba la jan shiteng jo ka New Testament kibabun kishiti kiba apostol Paul utho amshim na kantu ba ka New Testament abangi ngipet bakum utau bri ubala skau tu bahas pang kata ka jingtip ka jungu ya ublei ubala skau tu ya ta ka jinglong ka jongu wong day di kijingle jeng ka hukum kita kijingle kijonga kinum penkesan yang Ahmad jong ublei henrei wong kumnu tang da ka jinget hau Jesus Christ wat mangiru nilanget hau Christ Jesus ba kita kijingle jeng ka hukum de kijingle jeng ka hukum onom penkesan ya ka weiru kado kani kalong ka kubur ka babha ba kani kalong ka kubur ka ba kongsan ba kalong ru ka invitation nakabenta jong kitu kibampat shim la shim ya kani karai ban penlong ya u jisu benlong uta utrai usim u kenrat jong ka jingem ka jongi jong ka jingem ka jongpi tu shim ya kani ka kabu penlong ya u utrai kebaong mentan kita kijingle niam kijingi kinum la ban yang Ahmad jong ublei henrei tang ka jinget ka jongi hau jisu Christ jingle hok ka jongi kamlong la biang bakal la banyeng Ahmad kata ka hok ka bakut baka bajanai ka jong ublei ka jinglong Kristan ka jongi kamkut padi ka baumentan kamkut tang bangi sulanget ka labiang tang ka bangi sulanget ka labiang kamkut tang kata ka baung meni wat dum sngau bakala abong meni ka jingwan jingeseng ka jongi ka num penong Kristan ho ka dei kata bahabang ong kamta kanumut benong padiwan numwan jinga sengshu kubang meni kata kajing puli Bible ka jongi kanum pelong Kristan yangi wanum skau tu bakla ya kata habang ong kamta wanum ong banganum puli Bible shu nganum duai shu kanum shim fasting shu nganum long aktif shu habalang bakamta terter hele kini kijingle kijungi kapni ya kata kadak kajingi kijungi ya ublei kembau jisu wong lada piit yanga tu kok ngu iki hukum jonga lada piit yanga if you love me keep my commandments lada piit you blay lada piit you jisu puli ya kaktin ke jong ublay wan sya ka jinga senglang juki banget wan sya ka jinga senglang jong ki banget ujisu udawai yangi kembau meni ada piit yanga tu kongu yaki hukum jonga kalong kabadon kami ngi bangin puli ya kaktin ke jong ublei man kapor man kasni besaya ladi i kembong meni nila ban penyesri mi ka jinglong Kristan kembu khulum ka jinget ke jong ununu briu ha ujisu la pen kaya u shahima ka jong ublei bahaba uneu khulung la pen kaya u shakani kahima la ni syakani ka jaka syakani ka sapertai kadon ka expectation
Kadon ka jikmilenti ba no kulung balakhay uday ban he bansan. Kata ka di ka jing shisha. Kadon ka jikmilenti ba no ba udo kulung yu balakhay shakani ka slapartay uday ban he bansan. Ba uday ban donru ya kata ka responsibility ka jong u. Karay kanja kumnu lada udon ni kulung menta lakhay u. Shakani ka slapartay. Menta udap si benai arbenai usdang ban ki ba kum ta ter. Hadin kata ya kisnem drap si paus nem ru banyak jumlah. Ban parum ko ban par. Ngin ong kum nu yo ba kum uta ujat kelum. Plain and simple ni ong ni uba anna. Kum juru kabas ngosi kalong. Baki babun ki ong yala di bangi ngilong ki kristan anna ni sakut sa hai ni first gear ijongi bangi shilanget hau jisu kalabiang ni shiwan jinga seng kalabiang kamdon kata ka jingsan hau blei kamdon ka jingsan haki ki pakenjamen sim kalabiang kebas ngosi kalong kepada ki hajar ki pau hajar ki banget jong u jisu ngilong ki kristan anna ki kristan ki badan jingduna. Kalau ka badan kami ni, bagi ban puli ya kaketin ke jong ublay, syem ya kaketin ke jong ublay bunsin ke bas ngosi. Apa bangadang ya ikini kilenting ngai. Bunsin is ngau tenat ban cherry pick iki Bible verses that suits us. Ki bapis ngau tenat ya lah dia. Kiwe ki bakta ya kata ka jinglong ka jonga nganum kwa ban puli. Henry syak baka ketien ke jong ublay, kan wan ka jingem ke jongi, kan prang ya kata ka jinglong ke jongi ke pasyapo. Syak ya ladi hapo ka jing tray jong mensim bakut jong ublay. Bahabangi syak baka ketien jong ublay kan tray. Habangi syak bu mensim bakut jong ublay un tray. Suki pasuki ngenyoi, bakita ki jinglong ki bamlong ki jongi ki sedang bandu no baro. Kebangi jurwai katu kajing ruai, kajing long barim, kita kijing kuak ki barim ngam kuak syuk mentah, kita kijing long ki barim ngam long syuk mentah, namar balai ngalalong ujing tahu bertamai ha ujisu. Kata kadai kajing shisha, jong kani kajingai kristan kajongi, baka Christianity, ani kata kajingai kristan kajongi, kadai kajorni, kadai kajingai lenti jong ubriu. Bunang yaisan haki ki belong ki jong ublay. Kabang inang syaya di hakitin ki jong ublay. Nginyui ke momentan ketin jong ublay kan tray haka jingem ke jongi. Umisim bakut jong ublay un tray haka jingem ke jongi. Suki pasuki nginyui. Bakiso jong umensim kin sedang banmi haka jingem ke jongi. Nginyui. Balai bu apostol Paul usaham bakiso jong umensim kilong kita. Kiso kimdai kita. Kibsyo long kubalong mangi kiso. Dari haba uong kiso kidai kikam. Kikam jong mensim bakut kilong kita. Kikam jong kado kilong kita. Suki pasuki kat bangi dang syaya di. Bangi dang pulih tin ju ublay. Ni sya bu mensim bakut ju ublay utrai hapo jongi. Kita kikam jong mensim bakut kisdang ban mi ban pau ha jingem ke jongi. Suki pasuki ke bas ngau tenat kalong. Bangi ngin sedang bendon yaki jinglong jong ujisu hangi. Kata kadai ka jingsngau tenat jong kani ka journey jengi kum u kristan. Ki babun ki jinget hakani ka pertai kalong. Be who you are. Okay? Be yourself. Love yourself. Iet jaladi. Penpau jaladi. Self expression. Namar kata kadau kasaklam ke Christianity ha Amerika West di namar balai. Pakat judan kani ka false ideology, ka self theology. Ipin kiu skong yaladi. Kampalat banyak kaktian ke jong ublay. Hendai ka jing shisha kalong, habangi ngipet ha kamera, habangi ngipet ha kani ka yet kami. Kabadai kaktian ke jong ublay ngi penban. Bakita ki jinglong ka jonga. Kamdai ke jinglong ka ba ublay kuwa yang abang ngadi bandon. Habang as ngau tu ya kata ba kaktin jublay ka expose. Kapen pau kita ki jinglong ki jonga.
Kalong ka ba doon kam yang aman tabang ade ban kala ka bamod. Kam day ban embrace yourself. Kita kijinglong kibarim kijonga ka di ban doon sa hanga em. Reke kaktiin kijo ublay. Snap ngin puri. Nakaktiin kijo ublay. Kabangi lanang ya kata kajide kajongi bad ublay. Nisha bakaktiin jo ublay kan tray hapo jongi. Umesin bukut jo ublay utray hapo jongi. Aktiin jublay ko ang ba lanang penkut yangi siya ka hok. Wapasal pol utho ya kani kashti ke jong u shikinong room. Kalinong ka ba Henry o ka ba atwa. Henry menta bala pelat no ya pi nakapop. Bad bala penong syakri ya pi ha ublay. Pio ket ya uso jong pi siya ka jing penkut. Bad kabakut kanlong ka jing im bam jukut ken. Kabun bahaka teologi la dingi dive deep ya kani ka verse ringin la bane ya kata. Hani Apostle Paul wong kumno. Henry menta namar bengilanget hau Jisu. Ngila priang u Jisu belong tau bos. Bon penyat mau ya ka jingim ka jongi. Haba wong mau syakadiang. Haba wong mau syakamon. Om di benong bah haba wong u Jisu syakamon ngine syakadiang. Kata kadi ka jingmot habang yung ba ulong utray. He is Lord. Ulong utray, ulong ubos, ulong kenrat jong ka jingim jongi. Umau diktit syanu kan let ka jingim ka jongi om syuk mangi. Gembawang Apostle Paul om syuk manga Henry Ukris hanga. Kata kadi ka jingmot bahani wang kumno mentah hadi bingla pediang yu Jisu la pelat no ya pi nakapop. Bala penlong syakri ya pi ha ublay. Kei ka baja. Ngiyok ket ya uso jongi siya ka jing penkut. Ngiyok ket ya uso jong pi siya ka jing penkut. Bat kabakut kanlong ka jing im bom jukut ken. Habang ngingipet ya ka Bible borok kaway. Ubriw hi borok uway pa uway ubanget ha u Jisu. Ubanget ha ublay. Yahweh. Ujuyat lingbaya kani ka jing penkut. Ngin pet nuksa. Umoses uday uway. Umoses uday ubriw babitar sila. Umoses uday ubriw bala penyap briw. Yaw tu nong Egypt lolet ban syok yu. Bad kei ka baja. Kubong mani. Ulayo ban ket yu tau so aja ka jing penkut. Suki pasuki kat kata ka jing alinti ka jing ubad ublay. Mensywa lolong ubriw badom riang. Henry menta ka tinju ublay kong no ublay wayi u kasil. Bandong. Om don weiru ubriw hakaslaju ka pertay ubad jam no kum Moses. Moses ulayo ban ket yu so aja ka jing penkut. Langingi pet yu Apostle Paul. Mensywa ulalong unong penyak beriw. Henry menta ulalong way. Unong penim ni kimensim ki bakordor. U Petros min kakaba meningkong. Hawa uyad lang bat u Jisu. Usenran ya u Jisu man kapor. Lais nam shiteng. Henry Schwaba u Jisu un syakem uot ya kashkor ju u Jisu. Katu kadi kasain jongi ki Kristan bun sing ngiwan hajing aseng. Nishilong Kristan nishiya ya senda. Henry u Jisu umpat yo tre ka donot ka jongi. Kebas ngau tenat kalong. U Petros hadin ba u Jisu lakiu. Syabeneng. Hadin bu layo ya kata jingkala ka bamut ka basisha. Ulapai sya ublay ulayo ban ket yo ni uso aja ka jing penkut. U Petros de uwe ka bamani mensywa umat ya kashkor. Haba mat ya kashkor u thau ya ka rendang. Bakala calculation kendiak po ya skor. Kata ka de logical. U thau ya ka rendang nang ni lat kendiak. Lihat si ukempat da pet bahaya ka jingjrong jong kawat lat kendiat poi haskor. U Petros ulah temu ban penyap. Yau tu sipai. Ulah bitar ulah dom. Henry hakaba khadu ulah long uwe ni ki apostol. Batho spang ka jing iye. Batho spang ka jing isnei. Namar balay ulah ket ya uso jo ka jing penkut. Tu ai ba kanir kan long ka challenge ngi iwe pe iwe. To check yala dia. Introspect. Ngin kmi tu yala dia. Ngin examine yala dia. Hatu. Ngila khetnya em ya uso jong ka jing penkut.
Lani yo ba kita ki jinglong jong tau kiet jong kapop udang don po jong ni. Bat om don mano belak ban put jauh. Kata kadai ka challenge yang ni. Kebong meni kawai kadak jong ka jingtrai umen sim baku jong ublei. Kalong kita ki jinglong barim ki jongi ki jakno baro. Kalong ka basai kadar hadu kata-kata. Ba kalong ka badon kam ba kalong ka batikanaru hadu kata-kata. Ban penpau syaka pertai. Ba uta ubriu ulalong u Kristan u basisha. Kebo meni ngila banlet keleng-keleng sedong ngiyat ya kan ni kasrok jongi ha kanong ba ka jongi ngiyui. Ki babun ki khot yala de bangilong ki Kristan ngilet jingya seng henrei sondi ngilong Kristan mondi hadu satadi padi ngim itu su. Ikan mau haus nyam ar hajar henrio akapor bakawan ketu karibai bal ipli ading jung karibai bal ibarit akan ni kesor shelo ngakan mau tu kepong adang late kelas 9 adang syong kelas 9 ngai ki babun ki kena ki sedang bensyak sli slain in the Holy Spirit lihat tia ngali school hantai po school Laban Presbyterian ajan kadon kaying mani ki kena kisuyam, kisukelon, kisya. Kadang kata kajing try jung umen sim bakut, bangi ki babun ki kena skul hatu kapor, ki skul ki wai keloi, kena bagi beri ki nyok benet si jinga seng. Ki babun ki classmates ki jonga. Ki le si jinga seng. Men syuada pej ani ba iting, ba isyirkai, ugang ba. Usatar. Mental sedang beli si jinga seng, latiat Bible, latiat ko jing ruai ba kum tar. Benang tadi lalet jinga seng shi benai ar benai lai benai. Hadin kat tu kat ni lasang man pep shi singi ars ni. Mentah bang apet biang ya ka jingem ko jongki. Lada ki kat tu kat ni sinem jupoi jinga seng shu. Baka jingem ko jongki ru kala isyir kai. Kumboong mentan. Ngila banyat keleng-keleng saudong kasor shilong. Ngila banyat keleng-keleng ki jaka ka bangi ngisa. Ngila ban kam ya lade bingi ngilong ki Kristan. Henrei ki ki dak jong Kristan. Kidak jong Kristan tu nya pet bat nga kei baka ketin ju blei kadan ban ong Galatia ka siti jo upol sinong Galatia lenong kabasan kadkhot ka bakhan riu hadu ka ba ar pusau ka siti jo upol apostol Paul sinong Galatia lenong kabasan kadkhot ka bakhan riu hadu ka ba ar pusau ka ong kum ni henrei nga ong tu ya da umen sim tu komta pin pendep ya kajing kwa kado. Namar kata kado kakwa mar persya ya umensim. Baru ta umensim mar persya ya kata kado. Namar kini kim ya mar persya. They are against each other. Katbak pem yo le ya kita ki ya kiba pidamon. Henrei la dala ya lam ya pida umensim. Pem long hapo ka hukum ken. Tu nya pet kendiat bat nga menta. Ki kita kidak jong kado. Wa Apostol Paul utho ang ni wong. Menta ki jingle jong kado kilong ki bapau. Kiso jong kado kilong ki bapau. Ki balong ka baklim ka jingbom khud ka bale nuti ka jing mani blei thau ka jing ai ksud ka jing yashun ka jing nia ki jing pihun kijing bitar, kijing yapat, kijing akhlak, kijing yapatnyam, kijing bishni, kijing buat, kijing dikiat hau-hau. Bat kibakum kita, syapang kibang alamaham lepai api. Kumbang alamaham mensywa. Bat kita kibayai le kat kita ki kinam yo ya kahima ublay. Min sangye jwa kendiat hang ni. Wa Apostol Paul wong kumnu, wong kita kijing le jeng kado habangi ngipet yala di mentang examine kimi tu yala di kita kiso kibami ya kajing im kejongi kita kiso kibami ya kajing mot jing perkat jongi kita kiso kibak nikon haka donut kejongi wa pesupol wong kabaklim kajing bom kuat kabaliat nuti kajing mani blai tau kajing aik sud kibakum kita kinumyo e kahima ka jo ublay. Re umkot tang kata. Kabas no shirkai ka ong kumnu, wat ka jingya shun.
Lada kadon ka mensim jo ka jingi syun hapo jongi. Tu tips kem ya kani. Nginum yo ya ka hima ka jong ublay. Habang idon ka jingi ania. Ka jing pihun, ka jing bitar, ka jing apat, ka jing akhlak. Ka jing bishni, ka jing buat, ka jing dikiat. Dalai leiru wapsul pol ka ketin ju ublay kong. Kibakum kita kinum yo ya ka hima ublay. Kani kadai kita ka skill ka ba ublay upet. Dah bangi ngipet hani wapsul pol u continue biang. Dekat ke bar puan. Henry usok, Henry kadak jong umensim. Ki kita kadak jong umensim. Kidak jong umensim kilong. Ka jing it, ka jing kemen, ka jing suk, ka jing syaslem. Ka jing lesbon, ka jing bah, ka jing yaine. Ka jing jamnut, ka bor halor ladi. Ka dekat ke bar pulai ko ongkum nu. Banyale persya bakum kita omdan ka hukum. Aba wapsul pol utho ya kani ka dekat ka bar pulai. U kedawi kitu ki jingle kisok jong kado. Om dei ka jingle jong ka hukum. Ki bala banyale persya ya kini. Om dei kita ki jingle niam ki jongi ki bala ban pen bala ban pen kut ya kini ki jingle ki dak jong kado kisok jong kado. Ndri wapsul pol wong kum nu. Yong ti kita ki jong ukris kita sanar pna ya kado lem bagi jing sam kwa bagi jing kwa jaklia jongka. Kita kidai kidak jong ki kun ublay. Kam tadon kam ningi bengin haban khot yala de bengilong ki kristan. Chule be ya kakam. Kibri haba ki kipet kinyo ihi. Yang ngilong ki ai. Abang ngi pet hang ni kini ki khot bengila puli mentam. Kawe ke jing shisha ka bayang na kini ki khot kalong. Ba umensim ba khut jong ublay. Unum coexist unum yashong lang. Bad kado. Umensim bakut jong ublay. Lano ru dalili ru em. Unum la ban syong lem bad kado. Habang ong kum ta kalong. Kum kitu kibri ki baju persyang ban mix ya ka peniang bad ka Persyang ban kenru ya ni ujok. Desi arlai second kila ban mix. Pin ye setang sipang arpang. Sipau second ngi ka syapo ka peniang shalor. Dalai leiru umensim bakut ju ublay unum la ban syong bat kado. Habang ong ya kata tu tips kem ya kani kawe. Bahaba umensim bakut jong ublay wan ha jingim jong ubriu. Tu tips kem ya kani kawe. Ba unum I yau tu ubriu kumba ulong mensywa. Lanu ru unum I yau tu ubriu ba ulong kumba ulong mensywa. Kembangila yu I Moses ulong kumno. Wapasal Paul ulong kumno, Petrus ulong kumno. Dalai leiru haba umensim bakut jong ublay. Ladang yu I ki kristan bikidang long kumju shikumju. Tu tips kem bikilong ki kristan tang na shintur. Kan ba umensim bakut jong ublay umpat yu bantrai hapo jongki. Ngila banyak shirum shineng man kam yala de bengi ngilong ki kristan. Henry umensim bakut jong ublay umpat trai hapo jongi. Umensim bakut jong ublay. Lanu ru, he will never come and enter a person and leave the person as he is. Unpen kala yau tu ubriu. Ubarunar kanu kanuru. Un break yau. Ubarunar kan Moses uba penyak beriu. Un break yau tu. Hadu bomlong uba jam nuot. Long ba shidur bat ujisu. Bat kani kalong kata kebo meni habalas dang man mi kita kisok jong umensim bakut ya kajing im kajongi. Tu tips kem ni kani kawe kajing shisha kalong ba. Yangi lanang penwandur siya kata kadur jong ujisu Kris. Yangi lanang sheep, yangi lanang penwandur, lanang confirm yangi siya kata kadur jong ujisu Kris. Ngila banyak saudang benong bangilong kisok nyamtra henry kasapoy kapor ban peti. Atu ngilong kisok nyamtra dan ngilong kisok jo. Ngilong kisok nyamtra Lani ngilong kisok jo. Kani kadai kemo meni kajingai kejungi ha uji sukres kanya lamingi step by step ngin sedang bad ye ka ketin jo ublay. Abang sedang bad ye ketin jo ublay ngi puli ketin jo ublay sedang man kala kajingim jongi. Umesim bakhu jo ublay sedang man trai hapo kajingim ka jongi. Bad mentangi sedang man I kisok jo umesim bami na kajingim ka jongi. Haba uso jo umesim umi na kajingim ka jongi. Tu tips kem bayangi Nang pen keladur, siya kata kadur, jong ujisu. Aku akan keli.
Kawai ke jingkali. Kanungot na pedeng jongi kiba kwa kiba juduai kani kawai ke jing duai badong. Try ngakwa banong kiba shidur bat mi. Try ngakwa banong kum mami. Haba ngingi duai kaba kum katu ka jat jing duai. Tu tip scam ba ublay ushim serious ya kata. But un penlong iki situation iki jingja ki jingya lenti ki jongi. Bon penyahat ding bayangi ban siap ingi syakata kadur jong ujisu. Dan ngilong kiba bitar shla. Tu tip scam ba ublay un penyahat ingi ling ba ki situation. Ban challenge syakata ka jing bitar ka jongi. Hadu bangi kita ka jing bitar ka num don shu. Dan ngilong kita bilang impatient kiba mlaban ya isya. Ublay un penyahat ingi limba kita kejingnya dah kejingim ke jongi bangin long kita bilang patient. Kibanya isya. But kani kejing duai kalong kejing duai. Kebakhia, but kalong kejing duai keblong dangerous. Wapasul Paul utho ya kani. Rom si jong Paul sinong Rom nong bapra. Dikot ke ba arpu pra hadu ke balai pau. Kawe ni ki dikot ke bangi ngis ngau tenat bah. Kejinju blai ke ong. But niya tip ruba ki baro ki trailem ya kaban pen bah ya kita ki ba iet yu ublay ya kita ki bela khot kat bakum ke jing temu jong u busing ni sange no hang ni ngas no tenat ni lah khot yang akan bakum ke jing temu jong ublay hindrengim tepat ke kita ke jing temu jong ublay. What is that purpose? Ni busing ni shumut ba ke jing temu jong ublay ka dai ban shulong we will be blessed ilong ki belakar ku nin shu abe kita ki ba bhatam ha ka jingim. Hendak tinju belai ke orang kumnu, apa sepul orang kumnu. Dekat iba arpu kandai ke orang. Iki belakot kat bakum ke jing temu ke jang u, namari kiba ula itu lupa, ula temu lupa, ru banong kiba shidur ken ba kadur jauh kun jang u. Tu tip scam ni away ba kwa banong u Kristan, ba kwa ban kam ya ladi ba ulang u Kristan. Tu tip scam ni khani kaway. Baya away banget hau Jisu. Kajing temu jong ublay na do Genesis. Wau tau you Adam. Tang kaway ka goal, tang kaway ka purpose. Tang kaway but don are lightly, tang kaway. Kata kalong ka balong kita kiba shidur. But kadur ka jong kun jong ublay Jisu Christ. Busing ngi sangi ta ini dikot ba arpo pra kat kum kajing temu jong ublay ani ngis ngohun hang ta. Kay kita kajing temu jong ublay. Wapasul Paul ong banlong ki basidur ken berkadur jong Jisu. Ba unyo along ubala khaning kong hapadeng ki babun ki para. Kabas ngau tenat ba. Ka theology ka ba jliu ba dengin yo ya kapor ban pet ya kani. Ba ya ki ba ula tmulupa. Ya kita ula khotru. Ba ya ki ba ula khot. Ya kita ula penkesan ru. Di kita ki ba ula penkesan. Ya kita ula pendan buram ru. Mudur lambat ngamen ta kandiat halo jo kani ke jingmayan ke bawa metan ginum la ban pet dia kani aktin jubilei kong kumnu namari ki baula itu lupa he foreknew shwa bo blei un thau ya ka breng be ya ka perthai ngidang long hau ngidang long kumni ngidang long leer ngim padan form e ruem aktin jubilei kong kumnu ya ki bakum kita ki bo blei la thumu benong ki basidur bat Jisu. Maru Jisu ula dan nadu kapor basdang, syo basdang kapertai. Ula temu ula nu, ublei wong igita ula itu lupa na satai na bak ngimpak long iru em. Ublei ula itu lupa yangi. Baram dia kata bu syala itu lupa yangi. Wong nu ula temu lupa. Kata di kajing mayan dia. Abang perkat pang kajing penim ke jong ublei. Aju ong try ngadai way. Ngadai way ni kebabun ki million. Kibabun kibri kibakhambha banyanga. Kibabun kibri kibakham start. Kibabun kibri kibakham tipski kibabun kibri. Kibakham bha banyanga. Mejit kumyanga. Mejit try kumyanga. Hatu ngalong way. Almay pet ikitaki iki baro menjendal jit iki way. Henry ublay, kakti jublay ko nu, ya kita ka ba ula itu lupa na po bang patlong ni iruem. Maka ni kadukhat balay pau. Iki ba ula temu lupa. Ya kita ula khot nakata ka jimbom long ni iruem. Ublay ula khot wan syanga. Nang tadi wong kum nu, ya kita ke ba ula khot ula penkesan.
Hakata ka jinglong do ka jongi ngilong kibla syara mahmad jong ublay. Aktin jong ublay ko kumno ulapan kesan dia. Haba ublay upan kesan manuti balak ban pendram ngi. Benang tadi ko kumno ya kita ke ulapan kesan ni kita ulapan dan buram. Kasapoi kapor bangingin sa sensyar bat ukris si junom. Habangin ngipet ya kata. Man kasngi man kapor habang nga syong ban mani ya ublay. Hakamra nga syong try. Who am I? Who am I? Ada way di try ba mijit kum yang nga. Along way. Kalong ying ka banga ngami kadai ke Imei pa, lari nga pet kakmat juga pergi kila badong. It's a broken family. Ukpa, uyab, uklat, ngamtip. Nganya tu ya kajing sisa ngamtip. Idan hei. Hatu kapor kabakadu hati lapai ni am sya ublay. With heaviness in my heart. Nam tak ipar jong. Pengipet nak kakmat bakenja pertai ngak benong broken family uni ubri un poisai. Henry ublay umyau ya kita. Mangit scam yang iwe pi iwe. Kibela nak ni kerja kabat barok kibaya skowi kan ka kubor. Aingu ya ublay. Ba ublay umpet ika condition jongi. Ublay ukot nak kata kajing bom long Sya kata kerja kabula ben pendan buram yangi. Kata kadai ke position jong ukristan. Kibabun ki bangila ban pet hang ni tangan ni ka kebenta ndai ni mar bakapor ni pet bang sak away kata kalong hakajing dei maaf yang habas skip sibun ki dei hakajing dei ni pet meni hakajing ubanget kristan udi ban nget hau jisu mar baulang nget hau jisu usha yang di ban sya ban tre kata ka ketin ke jong ublay usha yang di ban sya ban tre hau mensim jong ublay ha ba mensim jong ublay utre kita kisok jong kadok kinum don syu hakajing jong ubriu Kisah jo mensim kin pau. Bahaba long kum tala pen keladur. Benong bashidur bat ujisu. Bahabangin along ki bashidur bat ujisu. Ngila ban yo inherit his kingdom forever. Kata ka buram bangingin yo. Hakaji day in relationship Kristan day way. Hakaji day Kristan day ukun jong ublay. Kristan uday kun jong ublay. Ketin jublay kong gospel ka bakum uyo anes nong kabaning kong ka bakat ar maka bakat lai kong Henry kat kibala pedang ya hakitu ula aibor banlong kisakri ublay deh ayam ketin ke jublay kong kat kibala pedang ya hakita la ai ki banlong kikun ublay kata hakita kibanget hakakerteng jong kibala ka om nakasnam Lam ni om nakado, lam ni nakamon kado, lam ni nakamon ubri Henry na ublay. Kumbong mani, kani kadi kajing pensisya, kakitin jublay ko ang kumno, balakha om nakasnam, kumbong mani, tang balakha yangi hakaying, Kristan kanong penong Kristan yangi. Om sim lakha yangi, baginong Kristan. We are not Christian by birth. We are not Christian by birth. Henry hang ni kakitin jublay ko ang kumno, Kibla ka om nakasnam lam ni nakamon kado lam ni nakamon ubriu ha abang perkat ya kani nga jukli kan sebang ngalai ke jukli beri ke bang kendu obja ayo banya selok bakum tatar nga juong yaki sya yang aban keli ya kani kaju keli syubu mentah lada kamdon kadujok lada kadon bitang ka beneng yap nang ni ngilet kani kasla pertai ngilet sya beneng bagai baro ka bang ngile kani kasla pertai won mata kanum nilai Kamdumdan ya kata karam bangin haban siyo. Kamdumdan ya kata consequence bangin haban siyo ya kata. Dadang ayang iya kajing jit bentar. Balong Kristan ni balong riu pertai kay bangingin jit. Kay bangingin jit. Dadang ay kalap bentar. Balong Kristan lani balong riu pertai. Kababuan ka jubab kalong habang alu pai kita yang kondisyon ada umdan dujok ada tang ka beneng. Kibabun ki ang nganjin dala jet balong uriu pertai. Namar balay balong uriu pertai ka supaya ladan. Di kat bamon bam kat bamon yat auria kat bangangamon. Ngatip andah bangang khlat ngan poi bi sabeneng. Kadi baktin jublay ko. Balak penlong yang iki kun ki jublay om de nakamon jongi.
Adalah ayang ika choice ka jingjit bangingin jit ngin jin dala jit benum jit ya Jisu. Kani ka di ka mystery ba ublay ong henrei di balakha ka bakum kamon jong ublay. Ini pet bani. Kasi ju pol skinong room. Lakha ingi ka bakum kamon ka jong ublay. Iyo hang ni bakadon kata ka jingkiu kerdan. Bangim long shoot tang kita kibanget hau Jisu henrei mentak long nu. Ka condition ke jungi kala khamba. Dai. Condition jengi kalau khamba. Nyim long shoot tang kita kiba sungai, kiba long jengai. Re mentang aktin jublay kong, bangi mentang ngilalong kikun kijong ublay. Habang ngilong kikun kijong ublay ngilong ki eh. Kaya ka jingmot jong kani ka kentin kun. Kun kemud kidi kita kibdei hok ban pediang ya ka jinghiar pateng. Kata kadai ka jingmut jong ka jinglong kun. Dadah Mukesh Ambani uberi spa hari India. Anda habau klat. Unembu ya kespa kajung syaki syakri jung Benang ani ya kapot bah. Unembu ya kespa kajung driver jung benang. Habang ngapang di uni bayalam yang as hospital. Habang don kambani jinglej di uni bayalam yang unembu. Hindai kespa kajung kan poi. Hau kun jung Di kumjuru habang mentah bangingilong kikun kijuk boleh kani kadi ke kabuk siar yangi. Pakani kadi ke open invitation ni kita harus kibampat don kata kalong ying ke jong ublay. Bala ayangi ke invitation ke jikot ngubah. Bangiru ngila benong kikun ki jong ublay. Ngila benong kikun ki jong ublay. Henry shwa bangingin nong kikun ki jong ublay tu ngiyepet bat ngak kendiat. Setang kat tu kadi. Ke ke condition ke jongi shwa bangingin nong kikun ki jong ublay. Ke kata ka jinglong ke jongi. Kaya kita ke position ke jengi syua bangingin nong kikun ki jong ublay. Jisu ubatai ya kata. Ka jubab ni nak ban syam ya kani. Ka gospel ka bakum uyo anis nong ka ba pra. Rekod ka basau pusau. Gospel ka bakum uyo anis nong ka ba pra. Rekod ka basau pusau. Pi pilong na ukpa jong pi. Usatan. Baya ki jingkwa jong utau ukpa jong pi. Pi amon ban le. Wow. Ka basau syirkai. Kabas ngau syirkai. Pakitin jublay kong kumnu, bawat ya kadujok la tau ya kan nakamanta jong nu. Nam tau setan berki angel jong u. Dai. Dada usatan kpa jong i ulet chata. Ki kun ki haban le Ki kun ru ki haban but. Chata. Hani pakitin jublay kong kumnu, ujisu ong nu ki parisi ki sadusi hak tu kapor. Ba kumjuru yangi. Kabapri ta jinglong ka jong i shwa bangingin nong ki kun ki jong blay ong kumnu. Pi pilong na ukpa jong pi usatan baik jingkwa jong ta ukpa jong pi amon ban le ashwa bangingin nong kikun jong ublay nilalong kikun jong usatan nilalong kikun jong usatan baik ta jingkwa jong usatan nila jiamon ban le tangganiru kala dimarket kala penyaper hapadeng uzu hapadeng ukun jong ublay ukristan berubam dei ukristan Nila ban khot jala di bangilong ki Kristan henrei kat bangi ngidang le. Ya kamon jong setan ngidang dei ki kun jong setan. Kata ka dei ke jisisha jong ka tin ke jong ublay. Compare nga khot jala di bang adi uai. Compare la dang adi kun jong pastor. Compare la dang adi kun jong temen basan. Compare la dei pa jong ai long uai. Ime jong ai long uai ye. Ka tin jong ublay kong kamnu. Tadi ngile ya kamon jung setan, ngidi kun jung setan. Dan dari la ngile, ini bu kandiat hani, mo. Tinju boleh ngomong, ba pi pilong, na ukpa ju pi setan, bi kijing kwa ju tau ukpa ju pi piamon ban le. Dari la ngingi bu ya kene kawe padi. Pi pilong, na ukpa jong pi ublay, bi kijing kwa ju tau ukpa ju pi piamon ban le. Clear demarcation, kajing pair ka basai ka dalam. Ukristan udiwe, utau balik ya kamon ke jong ublay. Utau balik ya kamon jong ukpa. Utau udai ukristan. Baka ketien ke jong ublay kan long ka basisha. Baka ketien ke jong ublay kan yai long ka basisha. Kibabun kita ki jinglong ki jongi. Ka ketien jublay ka pani. Baswa bangingin long ki kristan, swa bangingin long ki kun ki jong ublay. Nila jingai na ublay. Episode arkat lai. Nila jingai na ublay henrei ublay ula penhajan yang imenta da kasnam ko jong Jisu Kristus. Benang tadi kamkot tang kata.
Nila julong kita kikiu ke jing bitar ke jing ublay. Vessels of wrath. Kita kikiu ke jing bitar ke jing ublay. Nila long kita, ha? Kita kibla jingai na ublay, kabukot ke jungi kadai ke jing jon. Ndri aingu ya ublay, ba ublay ujiet ben penim yangi. Tu nya pai bat ngah khandiat. Aingu ya ublay nam ta kan ni, kan new position in Christ. New position in Christ. Kasiju Paul sino Galatia lan ko balai ka baat pendrio, ba hadu ka baat khandai ka ongkom ni. Namar pi baro pilong ki kun ublay de ke jinget ya Christ Jesus. Aingu ya ublay. Habangi ngi jet ba ublay ulong u tau u master jengi u kenrat jengi u try jengi u boss jengi. Habangi la sya kita ki baro. Nila long ki kun ki jo ublay de ke jinget ya Christ Jesus. Namar kata kat kibana pi kibala pen baptis ya Christ. Pila kup kenya u Christ. Aingu ya ublay. Bangi la kup ya u Jesus menta. Ngila kup ya u Jesus menta. Habang ngilakop kamot kata kay barok kabadan hapo ginami issue. Ngila yu itang ya kata kabakop syaba. Haba ublay upet yangi, ulah yu itang ya ujisu. Omdan jiw lam ni Greek, omdan meral ni ubalay luwat. Omdan shenrang ni kentay. Namar pi barok pilong uway ha ukris, Jisu. Tilada pilong kijong ukris. Kumtati pilong usembayu Abraham. Kinuyok patengken kabakum kajingkulan. Mentang ngilalong kikun ki jong ublay. Bakai ka kamram jengi habang ngilalong kikun jong ublay. Iye ko ngu aju om. Ya kan ikaway. Kikun ka bakidang ko ngu ya ka jingseng jo kikimi kikpa haying. Kamut kadang peni kata kadak bakidang dai kikun, dai kadang dai ki member of that family. Kata ka julong ba ka culture ka jogi. Haba kikun ka sedang ban he, ka sedang ban sajak, ka sedang le ban le tam seneng image ong no mensyang akan ma pedang red dang le dakat. Misyong song no kajan mi no isu penting ban peni balada pikwa ban long udhot jo kan kalong yeng pidang dei ban singap ya ketin jonga yang dei ban singap ya kata kajing penyat jonga hang ni ru hab ong mentah bangi mentang lalong ki kun keju ublay tu singap syania bat ko ngu ya ketin jo ublay kata kadai ka hukum ka uji suru ai syangi ai ngu ya ublay bangi ngilalong ki kun jo ublay. Syuai kata ngilalong ki kun jo usaitan. Bat ke basko cerkai bah kam di tang kata. Ngilalong ki kun jo usaitan, ngilale ya kamon ke jong usaitan. Ba katin jo ublay ka om di tang kata. Ke basko si kalong bangi lalong ki merau jo kapop. Ngilalong ki merau jo kapop. Syuai bangi long ki kun jo ublay. Ngilong ki merau jo kapop. Yohanes pralai pusau. Gospel ka bakum Yohanes nong ka baprat pat balai pusau om. Ujisu la yatru haki. Shisha ngong happy. Ba ubriu baro ubayaile ya kapop. Ulong umrau jong kapop. Nila julong ki merau jong kapop. But umrau hi judon ya kahok ke jong. He doesn't have a right over himself. Akan mau ngapet ya kawai. Ya kawai ka dokumentari jong we ubriu. The Django. The first black bayok banyak halo jo kulai budi rubah ubalat juga free black akan mau akapol bang apek tu ke dokumentari dan tak we ubri baru spa bah katu ke podang kai ki merau beliak nu gas sedang menkot iki parlok la di bat omdan chu tak jingtip brio asam menkop sarong nya la di bulong baru spa ukot iki ta ki merau banyeng hang ta ban pen i kan si kita ki parlok ki jomu bulong kan ni ngut ngadon ki merau benang tadi sa sipang uliak kemnu pak law ke jan jengki kia ban law kim don ka hok kim don ka mon kam de membagi ki law jan ka jing sengu komen ani nga di ban law jan ngan law jan em ki law jan da kai da ka jing ja burom mari ba kim don shu ka rai halo jong ladi halo la jong benang tadi ke baca ngai ka tu dokumentari kalong hadin kata kal bandang le kam ta lanang kiu sarong bapet kakitin ka bang nga ong kini kile le ano the se ka umshit hapo madan pa jelia iki hang ta lingkut kimrao ti habane ya kata ka peni ya kadak jong umrao baka ba ukan rat uong umrao habane umrao umdon umla benong nong le ta sipang la sya kawut du shabuk
asya penyap la jak klep kata kadi ke jinglong jong umrau hi dan hok dan ya kabor banjit hang ni ujisu ruang kumnu baswa bangingin ong gikun jong ublay jisu ong ba ngilalong kimrau jong kapop kale kai popet yangi kat sabaka kamon balingile ikini ki baro jingja ki basyar kai ki ba itrim ki ba slow ting ki ba pur yang khriat iklong ki khna ki yap sap nyap ben ba kam ta ter balai bangila long ki mrao jong kapop kan baong kapop ngile ya kata ri aingu ya ublei ba menta ketin ju ublei ko ong kumnu asti jong absol pol sinong room nong bahan ri ru khat bakhat ta ketin ju ublei ko ong ti bala pelat no ya phi na kata kekenrat jongi kapop la penlong yangi ki syakri ya kahok Miswangi lalong kimrao ngim don jingjit ngim don bor banjit. Ndai mentangi lalong kisakri kidang don kebor banjit. Aingu ya ublei bangi mentangi lalong kisakri ya kahok. Kedekot ke bakat du rum pra an rum siju pol sinong rum nong bandriu dekot ke baat puat ku mengai puli meni. Henrei menta bala pelat no ya pina kapop. Bala penlong sakri ya pi ha ublei. Piyok kek yu so jong pi siya ka jing pen kuat. Ngiyok man kek yu tau so jong ka jing pen kuat. Kidang bun kita ki maps. Kidang don bun kini ki dak. Iben batai ba ukustan udah yu. Dene man bakapor nyaban pen kuat no ahang ni. Tikum ki kun ki jong ublay. Sakaway ka bakadu kata kalong. Ngilong ki riu ku jong ublay. Ay ngo yu ublay ti. Mangilong ki riu ku jong ublay. Kata kadi kadak ka bakadu bangi ina ban siam ba ukustan ulong uay. Haka jinglong Kristan de uri ku ju blai he is asian ai ngo yu blai bangim dei ban ngim da don kam ban haban up hadu kapor baswa ban tap ingi ban wan manu ban pin baptis ingi ban uni lolong uri hu em kam da don kam ningi ban da wan manu ban ba uni menta lolong uri hu dekat bangi dang em menta u blai u pentip singi bangi ngi lolong kiri ku jong u blai haba u blai u ong bangi ngi long kiri ku ka pen iba kadon ka jing pen kesan kadon ka justification di aingu ya ublei bahkan ni kini ki baro ki ba ublei ai ke jingjit yagi ha uai ukristan haka jinget di bangit hau jisu ni haban group build your relationship tu itu ya ublei ti itu ya ublei kalau ka badon kam yangi bang haban itu ya ublei dia bandan itu yangi ngaju stress bahaya kan ni abang alik ban keren keleng juang kadang ka jing pair apa yang ka jing itu ujunga me knowing God and God knowing me there's so much of big difference. Ngala benong bang itu yu Jisu mereka jingkeli kalong menta hatu Jisu itu ni amipi. Tanggane kawiru kelapan ilupa ya kata usabi siya ka jing embom jukut. Maru Jisu ong kumnu wong hakami kibabun kinwan siya nga benong atray hatu ngimsim na yalab. Kar kila yalab. Atray hatu ngimsim na le kikamba hatu ngimsim na pelaj hatu ngimsim na le kita baro hakatang gejongmi. Jisu ang kumno tu kilit na ngada bangam itu ya pi. Kini ti itu kenya Jisu kan khot atray. Henrei Jisu pad itu ya ki. Ngala hatu ngala bandet syaying jo presiden ada presiden itu ya nga. Compare la dakat no nga itu yu presiden. Compare hadu kat no teliki kot nga pulis pang jo presiden. Ini ada presiden itu ya nga ngani kendar jingkang. Kinwan ki pulit. Kin kiem. Kin tiet ya nga. Balong ka badon kam kum ki kun ki jo ublei sya ba u Jisu ni thu ya pi kam kot benong batang banging ngila su itu ya u Jisu kalabiang sya ba u Jisu ni thu ya pi hatu u Jisu u itu ne em yangi kum ki kun ki jo ublei kani kadai kata who is u e u Kristan u dei u banget ha u Jisu u Kristan de u kun jo ublei namar ba ulanget ha u Jisu lalong kun jo ublei Menta namar bolong kun jo ublei menta bolong uriu ku jo ublei dan ke jipun kesan. Namta ke buram ke jo ublei. Khot ke pat sini kemadi pastor. Ben berikut jasa. Tangan yang lang de kapor. Ai ngo yu trai ni kapor. Ke go trai la kren ni. Dan so ban halo jangata ke go trai la de kren ni.
Toy ba kay ka bangi osngo ngin pentray kam ka jim jungi kay ka bangi osngo ladang imla nakabor ka jungi utraw ni rap tai bor ngi bangin le tay bang penpaw ka ta jinglong ba shisha jungi kum ki khun ka jong blei kum ki kristan ge ba shisha da ka bor ka jungi jingla ka jungi namla dai ta ka jinga ye jong trai ngila ban le amen blei shibun elder ecclesiastes jing kran jong pi bor bu tram ai ngi kalong ba ka ba ai sha pen play kwan jungi bangin su thu ke ka bangi long tin le ban duai ni ka por tribe le kwan ji ba ban ngi wan khamat jome ngi ai ngu me ka tribe le ba mena pen pau shai ka da re ngi ka tribe ka jing fair ko tribe wei ko tribe khun jome wa shisha ke ai ka tribe kita ki bam dei ki wa shisha tribe tribe ji su ngi ai ngu me ka tribe ba mena pen pau shai ka dar ko tribe le jong tribe shisha ka try giso gijingle jong do ko try pat giso jong mun sim ke bangi David don ko try ngi aingu ime ko try pa shisha ko try ble jong try apreng gijing bamla jongi ko try ha gijing long do jongi ko try ngimla try rei ko try able jong try da kubrio ko long bamla rei dame long ko bala try na ta raw ngi wan ngi khot kar pat ime ko try ngi wan sheme ko try able jong try ban jan sheme try chi su try But haba me ong ko try mingin jan chime ko try me men wan jan chingi ko try gini ko por try am da ko buj am da ko bon ni do mun sim jume try ngila ban le ki baro try ha ka jigem ko jongi ko try ble jong try kham tam ko try ban kut ching mot ko try ban long ko try ki khon ki jome ko try ban pen ya sri mila de bat me ko try banginum long ko try ki bay bot neng ba ni ko perthai ba ki jing kwa jong ni ko perthai baro try ji sungi ai ngu me ko try Pame crunchingi ko try, penshai kada rengi ko try, ble jong try, hapleng ko try, kay gijing kwa ko jome, kay gijing trang ko jome, nangi ko try, ble jong try. Yai ka burom bros me try, ne ka klimat, ne ka por ko try shopping imi ne ka jaka try, pelaj ngi ka jing kurku ko jome, pelaj ngi ko try, ka jing ai ko jome, pelaj ngi ko try, ble ko try, ka jing pensle ko jome, ka jing jongi ko try, mi la ban le, ban em ko jingem ba pensau bai me ko try. Able jong try ke jim jongi try ka bromi a shme ke try ker khu igni ko por ko try baro try abing lit pai shela ko jong gi ko try able jong try ngi doi ke jin don kat ke jom ke try to ai be jing ba jome ble ko pa ke jing ai jome try ji su mo jing bisat bor me man sem ko kan don kat bat ngi ki bodan ke jaka menta oi ki riu ko kedang sodong satla ko berthei ki bo khar kar par ka teng jome ji su adu menta pat bom bom jukut ro Amen, amen, amen. Blain kui pi